Nga ai khublei ïeit ïa phi baroh ki para bad ki hynmen kiba ïeit ha U Trai. Wei pa wei jong kane ka por kaba kloi ban sngap ban shahshkor ha kane ka por ba mynta, ha ka kyrteng kaba don bor bad kaba im ka jong U Trai jong ngi ba long Jisu Khrist, nga ai khublei ïeit ïa phi lyngba da ka jingïeit ka jong U Trai, uba U Blei jong nga jong phi, ba u dei U Jisu Khrist. Haleluya. Haleluya. Kaba nga ïohi bad nga ngeit na pdeng jong phi, phi ïohi ba kata ka jingïeit ka jong U Blei, ba kata ka jingïeit ka jong U Blei ïa ngi, ym don mano mano uba lah ban pynïakhlad, ym don mano mano uba lah ban pyntbut ïa u kynjri. Lada phi long kiba la sakma katno katno na U Blei, U Blei ïeit ïa phi bad u wad ïa phi haduh ban da shem ïa ka jingim jong phi. Peit ka jingïeit ka jong U Blei. Peit ka jingïeit ka jong U Trai. Lada phi long kita kiba tngit katno katno, U Trai u donkam ïa phi bad u kwah ban pynsum, ban pynsait, ban pynkhuid ïa phi. Balei? Namar ka daw kaba u ïeit. Namar u ïeit. Lada phi long, lada ngi long shisha kita ki nongpop kiba khraw katno katno, u donkam ïa phi. Lada phi long ki nongpop, lada phi long kita kiba briew kiba leh pop katno katno, U Trai u donkam ïa phi. Balei U Trai u donkam ïa phi? U wan khnang sha kane ka pyrthei ka daw kaba u ïeit ïa nga, u ïeit ïa phi ki nongpop. U ïeit ïa ngi, u ïeit ïa phi kita kiba shah teh shah khom ha ki bor jong ka jingdom, ha ki bor jong Soitan, ha ki bor jong ka pop. U wan shane ka daw ka long ba u ïeit. U ïeit. Kane ka jingïeit ka jong U Blei, ym don mano mano uba lah ban pyntbut, ban pynïakhlad. Namar U Trai u donkam ïa phi. U Trai u donkam ïa phi. U khot da ka jingïeit. U khot da ka jingisynei, u ong, kylla ba mut na kato ka pop ba phi la leh. Kylla ba mut noh na kata ka jingryngkang ka jong phi. Ale kloi kloi sha nga, ong U Jisu. Namar balei u khot? U ïeit. Ale kloi kloi, nga map ei ïa phi. Phim donkam ban siew. Phim donkam ban siew, phim donkam ban leh ei, lada phi wan da kata ka dohnud jong ka jingkylla, phin pan na U Blei kata ka jingmap. A Trai, ai nga ka jingmap. U Blei u ong nga kloi bad nga ai ei ka jingmap ïa phi. Balei u ai ei? Namar u ïeit. Balei u ai ei? Namar u ïeit. U ïeit ïa nga, u ïeit ïa phi. Nga long kumne, phi long kumne, ha ka jingïeit. Ha ka jingïeit U Blei ïa nga, ha ka jingïeit U Blei ïa phi. U Soitan u pyrshang hi ban bud dien. Namar u ïohi ba kata ka jingïeit ka jong U Blei ïa ngi la theh lut. U la ai lut ïa la ka jong ka jingim. U la kheiñ duh. U la ai ïa la ka jong ka jingim. U la kheiñ duh ïa lade ban aiti ïa lade halor ka diengphna. U ïohi ba kata ka jingïeit ka jong U Blei ha ngi ka la theh lut ha ngi. U Soitan u pyrshang hi ban pynthut, ban pynwied, ban pynïakhlad. Hynrei bad U Blei jong ngi, bad U Blei ba khraw bor ba don bor jong nga jong phi, un ym lah u ïuh roit ïa u hapoh ki sla kjat ki jong u. Phi ïohi ne em, wat ki shyieng ki jong u ruh um don shuh, U Trai kiba la kyrdem ïa u. Phi ïohi ne em? U Blei jong ngi long ba khraw. Bad kane ka jingïeit ka jong U Blei ïa ngi, kane ka jingïeit ka jong U Trai ïa ngi, u ai ha ngi kaba ngeit. U ai ha ngi ki khun kiba ïeit kiba siewspah ki jong u. U ai ha phi. U ai ha ngi. Bad kumno u ong ïa nga ïa phi? U ong ba ngin don ka jingïaieit. Ban long ki briew ba dap da ka jingïaieit. Ban ïaieit para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ban ïaieit para marjan. Ban ïaieit shi hynmen shi para. Ban ïaieit paralok parajor. U Trai u hikai ïa nga ïa phi ka jingïaieit. Ka jingïaieit. Ki briew kiba ngi ïohi haba U Trai ai kane ka jingïeit, kiba bun ki briew ki shah rem noh. Namar balei? U u Soitan, kaba ngi i une u kynjri ka jingïeit shihynmen shipara u pyntbut noh. Phi i ne em? Kine ki sngi kiba ngi im, shihynmen shipara ym don shuh ka jingïeit. Balei, kaei ka daw? U Soitan u pyntbut, u pynïakhlad kata ka jingïeit. Phi i ka longïing ka longsem, ym don shuh ka jingïasngew shaniah, ym don shuh ka jingïashaniah. Namar balei? U Soitan u pyntbut noh ïa u kynjri jong ka jingïeit. U Blei ai ngi kaba bha tam. Hynrei ngim lah ban bat skhem ïa ka jingai kaba kordor ka jong U Blei. U Soitan u tuh noh bad u pyntbut noh ïa u kynjri jong ka jingïeit. Sngap ngan pule ka ktien jong U Blei. Phi lah ban ïa pule lang bad nga na ka Gospel jong u Mathaios, 24 lynnong, dkhot kaba 12. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, kine ki ktien: Te namar ka pop kan man bun, ka jingïeit kiba bun kan man khriat. Kine ki sngi kiba ngi i mynta, kine ki ïa kiba ngi i mynta, ka pop ka roi bha. Kaba ngi i hi, ka pop ka roi bha. Hynrei kata ka jingai kaba kordor ka jong U Blei, kata ka jingai babha ka jong U Blei, ha ngi kata ka jingïeit ban ïaieit shihynmen shipara, ban ïaieit shi ïing shi sem, ban ïaieit paralok parajor, ban ïaieit paramarjan, ban ïaieit, kata ka jingïeit kaba ngi i ka man khriat. U kynjri ka jingïeit, ka jingïadei paralok, ka jingïadei shihynmen shipara, ka jingïadei ha ïing ha sem ka long kaba ngi i u Soitan u pyntbut. Para bangeit baieit, ka donkam ïa nga kawei, ka donkam ïa phi kawei, ïa ngi ka jingïaineh. Haba U Trai u ïeit ïa nga ïa phi, ngin ïaineh ha kata ka jingïeit. Tang uta ba ïaineh haduh ban da kut un lait ïa. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa phi. Kane ka jingïasyllok ïa ba lyngkot kan long ka jingkyrkhu ïa ngi uwei pa uwei baroh na bynta ka burom jong U Blei. Amen.